Kasrak hayo molong kabat padon kam ki breu da ki lang ngut man kasngi kami hap dul ban ong bakadei hap deng so bat hakayo ka ban he tam hakajela kani kasrak kam judon kana ngono ka jing kaladul ne ban don ki bapan bahai ka kayo du kayo molong kadai hapok ka jing pet ki mamelim nola ka jing khamui na ka jing silei ki nong de madan ki kali bayat bat bayang kadai ru ka babun kam ha nama dagi pho hajar ki breu ki yat ki yang man kasngi nola ka jing jot bat tu umpo leu tang shu slap kara alang ru ya ki kesenrum ki jaklia jaklai rangkat ka jing sma ki paj ru ki shu pau bat yat na lenti yat ki breu bat kali kalong kebalong ka jing ma shibun kebala ban wan ra ya ki jing mensau menta ka don ka jing kre ban ban thamai ka ni ka yeu bat dangsian ka North Eastern Council ka amang kumba shipo krur e ka ni ka yeu layo i ba ka don ka jing sedang siang mau ha ki lenti ba syapo ka yeu la ka to ka ni po ka jing sneu ka srok hayo molong ka wan ra ka jing ya ki nong yai nong yang no ba ka lenti ya ru ka pron kam ki nong de madan lada ka hima ka don ka jing mi lada ka sokal ka yo ka jana nagi kam khai pateng beri kim yo i ban pen bhai ka ni don kam jong pai ba lada dei ba ya ki he ki han man ka por imat om trai ba ka ni ka srok kan sneu sa kum ni haka jing sisia ka ni ka yo ka dei ki ba pen mi lak pen mi klur bat ka ba penerus pa wat ai kam ai jam ya ki pai ba kaleng kari kasi wat ka bana baru kani ka ceka ka dei tem ka ba kalai kawan ki breu na nong kendong ha ba ki wan keu sesor ni wan tray office ni na kinu ni kam henry ka ba susi kalong ba tang shu slap ke ha ban ya ha po ha po kti lanu ka bo bri pe kan yo i kan ni bat ban pen bha nam ta ka jing e jong ki pai ba